Uba aden milar basai moi presiden jongka sang Voice of the People's Party VP uba dai ruh ke jokopor we male jongka nongkrem constituency ulat hetang ya ke sarkar jela ha ke jaka bahkan pelut por nak benta ban pit ya ke phagamiat jongka jela Handrei ke pelut por pemban nak benta ban pen kius kong ya ke parti ban pengkre ya ke elections ke ban dai ban long hadu usnam arajar arpepra Kalong ka itamula hadu kata-kata ban pit ya ke jinong jingman jongka sang perthai ha ke jela ke jong ka sarkar ka bari ban plut por ha ka ban ai ka jing shakri yo pat ba nong shong shnong ka pen bon kam ha ka ban pen kre ya ka election ka ban long hadu usnem arajar arpopra u chief minister u bari ban don ha ka jakat trikam jung u bon sia u la bon kam ban lek ki constituency ki ba pher ban pen ki strong ya la ki jong ki kertong ki ba ki la pen kre nam ta usnem arajar arpopra kom ka party ni la pershang ban yi kendo bon sia ni chief minister ringil haban shu aino e ki jingtho ke jing hakti jing ki nongtrei ki badon hapo chief minister office kani ka pen iya ka jing dukhamen sem ba ka jing shapting ka ba crown jong ka sarkar khamtam ya ka Voice of the People Party ki rasmuthu shai bo pat ba menta ula pen i lupa ya ka jingkhang namta jongki bagen haban mi o naka jaka ka ba ki don menta habaki le chu pat ba ki de le chu ban pen shit ban kin shot ban kno lai project lai phorukom ya ka Voice of the People Party ngelio e ka jingtip ba ba kilek kila pensho yu pat ba ka Voice of the People Party kade ka seng sign perthai jong ki krista ka Voice of the People Party kala ju penshai bonsin ye ka ni ka benta bat ka ik bangidon ban kli ha ni ka por kalo ye kita ki party ki basinsha bat ki pen kre ya kata election lamaki ki don kam ne empat ya ke jingkashan jong ki pai rumi kristan ka Voice of the People Party ka let shu pai ba ban pinitli ban pendu ya ke jing sngo niam ka jing sngo balang ka jing sngo dong ka jing sngo thai rei ki ki le ban pinshit ban pai ban pra ya ke jimut ka jing prakhat jong pai ba ba ki le ki constituency kam dei namar baki thmu ban kintiu ya kita ki constituency regal dei tang ka jingle ban lum ban lang yu pai ba ban pen thami ban peni ba mangau chief minister ngala ban le ya gano larang amon bala da pikloi ban don hasinda jong ka Voice of the People Party namar kata ka kintu ya ki pai ba kim dei ban priang ya ki pakum kini ki nya ki ba pen pra ya ka jat ban ri nagamta ka jimento jungnu bat nagamta ban pen chong shuki yeno kublai shibu